Karisa ta kamit kelap kemelenti ba kun sai teks ya ka andre uklam teks ka kan mau ya kadur kmat chang o ka basisur ba kelapar khat ka bah ba unom teks namar ka por kla chandai sa ka por exam kun sai ru uklam teks uklam dan por man teks ya ka namar ba kla chandai ka por exam pun kam man pulikon ula palecing mut ha ka exam chang o ba la yo ban tho ba ha ka exam chang o ha ba ka exam chang o kla kut la sngo la lut ki ching mut per khan karisaru kla kut exam ha kata kamit ka sngo cha thai namar man la kamit ka ha ban pulikot kat ba ka dong song kai kring la poi ka message mobile song ka kla pet ban yo I ba de number thmai hai risa philong kom no karisa kla chubab ngabyang phipat ngaru ngabyang phide mano la kali karisa o ngade kun sai ulong piken mau hoi nga kan mau kalong pilakut exam kun sai ula kli ka hoi nga lakut kala chubab phipat ngaru kalong kumba sitang kan tai ai kilaya teks kliang iwei pat kun sai smutanat ya krisa bat makaru ka smutanat ya u mar ulong badan buram dan akor bha kisngi kinang ya na kawai kisngi sakawai pat kun sai bat krisa klaya teks man kasngi kun sai ka ching thmu ba khmat e chang u kalong ba un nompat yalang samla handrai un pendap shwai ki ching puli chang u usngutanat bhai krisa kade ka briu ka badan buram dan akor nadu karyam ka ben wala umpat tip ya ka ching long chang ka handrai utang shupe ya ka dur chang ka ru ithu ba kade ka khna ka batip singi kun sai umpat kwa ban kili samla ya krisa namar sngu thu ba ka por ya u kam pat dei bun le kumta andre hapo ka man sem chang upat udan ka ching sngu bisni ba yo le se kinan ki wei pat ki chenrang ki ban pha kali ya ka wala kun sai bat krisa kidan ka ching ya dei per lok be chan ba rei kim pat ya dei si samla ha ka wei ka sngi ha ba ula wai class kun sai udang ya lenti ban det phai sa ying yo I ya krisa kidan ya lenti bat wei ubriu kun sai utang sio I ya ka kun sem chang o bakande baru sngusi bha ban yo I bakrisa ka lang badu to khna senrang labu na din jang ki upet bha I kuma krisa ka le chan bha ya to khna la ya stat man lap ye ki risa ola khot krisa kla pe ya u o kla ong philawai class kala kli ya u hoj ula ong ma phipat upet ya ka ka dot khmat bas ngusi hoj ngaru kala ong phimot le sayau kli ya ka o ngamot le yau phimot le no sayeng ne hoj ula ong to kata ngan le no nga sakman hoj to kla ong kun sai la ya sakman hapo men se mra sngusi bha tip ndai mano tu briu tanga pet tenga ikap ki dei si samla kun sai la bun sing mut per khat da kim dei si samla ngam tharai bekinya ya snok ti kum tu lo sngo binyau bha khattu ngala du hi ya ka kanang mot da kumwei ka chiapat da kumwei ha ta kasngi kun sai uklam teksyu ikrisa baro sta ye uklam teksyu ya ka ngam kwa banganet penthot ya ka la dak la don samla sawai sita ye arta ye uklam teksyu ya krisa kun sai la sngo kun cha bha ya ka marla perkhat imat krisa kla don samla sisa kla kamen banganam teksyu ya ka la dak long ta ngam dei syu bangan teks ya ka nganam pun bit syu ya ka ula rai banam teksyu ya ka recommend sim chang upat kam sha ya u bun le kumta teks risa ya nga ula kran wei briu krisa klas ngolngo balai ba kun sai chu teksyu ya ka la cha yu ya u kamot ban teks ya u man ka sngi rei kam not ban teks lengan teks manga ka kan thei kala perkhat lada kun sai kwa shu ban yalang perlo ka byang hi namar lada teks nga man ka por ru nga ting hi ya umut samla ya nga namar mangam pat dan chingmut ban yalang samla lada on pha kli ngam tre ban nga tip ba unsa mong bha ngam kwa bangan let pen bang hi manga ngan teks lada teks te le kun sai ap man ka sngi ba krisa kan teks ya u ndai ka khlam teks kun sai persang man klat ya krisa ndai la ka wei ka mit ula phone ya ka tang suring ka phone krisa la sim hello kun sai hello risa bale pi sus nga phiklam teks nga hoj ken kalong phiru pi sus ngap te an teks kumnu ken lada pi teks te hoj ken an teks ndai phim teks te nga man sus ngap kumta se te kumnu ta kumta hi em la ong karisa ranga teks man ka sngi kamot phin reply be man ka sngi hoj lada phi teks te ngan no reply ta kun sai long to ka tangan sa teks man ka sngi ne ya phi wit ne
ngamwet re kalaong karisha tang ba pihak ban tip ban teks akan ka por ban teks ban ngade ka briu ka babun kam ba o tate pilong kumanga kan ngaru ngade briu babun kam ba ngam dan por kum giwei pibun kam ayu ka ong karisha ngi baduk te haban trestam let classroom step mensingi hablet bela kum ta se long karisha ngam ikap ba phindai ubaduk ni phila shu ong long konsai phimi tho se petang ubriu ru lai thu tip se dapat kadur te irus pa ba la kran pendam karisha to phi phim tip te sano hi phin ngai ngangai balai ngam ngai kal ong yu kala kran slam ba to ka tangin saya phun pat kal ong yu to ula ong le bu no e ka phun karisha kala perkhat hala kum sim anang mot briu barus pa ba re long kum ta kun sai pat usnguk men ba bola yo man kran ya karisha kabyang banga ya thu ya ka banga de upatuk hakawai pat kamit karisha shwa bakan thia kla phun yo kun sai tang she yip ka phun karisha kun sim chang o ka kande la sim stat ya ka phun chang o ban kran ya ka kichinge dei super lok chang ki klas tang man ya paria highway iwei pan re hapo man sim chang ki dan la ka chang ka ching perkhat karisha ka ting ba ayo ka chinga dei perlok chang ki kan kut no mar ka sngu thu ala di kun sai de briu banong kong ba ka sngu tanat ba kun sai ru ting ba yo ba karisha ka dan samla sawei wala ki ade perlok khandai kim pat tip ye ka ching mot dap deng chang ki kun sai la perkhat hatu karisha kan dei ayu yo tu briu ba ka yai lang hatu ka sngi usngo sa not ba un tip la dangan keliru kalong thik kum ka banga lorni hakawai ka sngi kun sai ula teks ya ka man ya wer let ka ya karisha ka snobun chimot perkhat balai uda ya wer let ka ya nga tip mut ong ayu ban kan tai dru la long kum banga sukun tai ban le dru tip yo udan chimot ai ne tip ngan le kum no sanga bon kam karisha kla perkhat ba kun sai du khuna ba la dangan nom le dru nga tip ba unsa snusi kala mencur ba kan le la khala kala phun yo kun sai to ngan sawan si ai ngin ya le kala kali to ngan saya thu dala poi ka sngi mo hoi to kala ong ka sngi kala poi bu kun sai bat karisha ki yo bani let kai kun sai la tek sa karisha ngi let kai hanan polong mo hoi to kala ong kun sai la ap ya ka karisha namar ka kham slam khandet ka sun meneng ka rang bat ka khuj ba karisha bat kun sai kala poi hanan polok bani songkai kun sai la khot ya ka risha yang ine songkai khate ki suki kla songkai hangta karisha ka smule ran ba hukun sai par sep ting yo ba kun sai ong ai ya ka sus ngap bat ka klam kran ai kun sai phu samrkhe balai pi sus ngap kran se ul ong ya ka pile ran la kum bade ka sin kong ngim pat chu ya ithu mano ru itu khana se risha ul ong ya ka karisha kla phu samrkhe ngam sunang ban ya thu khana kla ong pimnang mani thu khana kala ong mangan kili chingkili ya phi karisha kala ong long ka ek ba phi dan ha chingmut chung perkhat chong phi menta karisha kala pe yo kun sai balai phi kili kumta tai tho kan nong kun sai karisha kam tre ban chu ba ik chingkili chong u kala su sngam kun sai long tongan kili no da ka wai mo ka ek ching thumu ba ching kwa ba khmat e chong phi menta karisha kala ong ka ching thumu ba khmat e chonga menta kalong mangan tre tam ha ki ching pule chonga man ngan nam pat ya lang samla kun sai la pet ya ka dur khmat ka bas ngusi balai pimpat kwa ban ya lang samla om dan ai tang mga kwa bangan om dan mano ru ban penthut ngakwa bangan pelet ching mutang ha ki ching pule mar om bangalong kum ki wei pat ki parakhana ki bayo bun ka por rai nga ting ha ban tangkai ba ya ka por